Kajing pulih na kitab u Ezekiel nong ithul pa. Kalang bakhat pra kadkhot arpusan hadup arpu pra. Piong kajing le jong utrai kamlong kabadai. To shashkor menta ko yeng Israel. Hato kajing le jonga kamlong kabadai. Hato umdai kajing le jong pi kilong ki bomdai. Habau riu hok upai no nakahok jong u bat ule ya kabasniu. Un sayap nakabenta kata nakabenta ka kam sniu ba ulale un sayap habau riu sniu ula phaino nakabasniu ko ba ulale bulale ya kabadai bat ya kababha un sapan im yala ka jingim na marba ulas nguthu badu phaino na baro kipop ki ba ulale dashisha un im unomiam kaktien jong utrai kasam arpusan token mau yala kajing subun kotrai ai ngantep ikilenti jumi hikaya ngai kilenti jumi to yala menga hakajing shisha jumi mato hikaya nga naba melong ublay kajing panem junga token mau yala kajing subun kotrai token mau yala kajing subun kotrai bat ya kajing e be isna e jumi naba kidai nadu men barem wat kan mau ki pop jong kajing long samla jonga lemne ye kajing palat jonga ha kajing e be isna e jong me to kan mau yanga namar kajing bha jong me kutrai to kan mau yala kajing subun kutrai utrai long babaha bat ubabeng ukadeu ye kalanti hakibasa kama uyalam ne kibas ngoret hakarai ka bahang ui kai ki bas khoret ya kalenti jongku tokan mau ya la ka jingsbun ko trai ka jingpule na ka shithi Paulus bakho che Kristan ha Filipi kalenong ba ar ka khot ka baningkong hadu bakhat wai ada don kanu ka jing penslur ha Kris kanu ka jing ai men sim na ka jing e kano ka jing islok haumen sim kano ka jing ngomalung bat ka jing ngolam to pandap miar ka jing kemen jonga da ka bayadon ka ju ka jing mut ka ju ka jing e da ka bayalong ka wei ka men sim mat ka wei ka jing mut jing perkhan wat le e da ka jing khwan men toy ne da ka jing khalo henry ha ka jing soret to nyoi ki wei pat kiba khamba ban ye phi hi to way po way na pi un pej om tang ye kajing mentoy jong uhi henry ye kajing mentoy jong ki way ru to don ye kane kajing mot apdeng jong pi kabala don ru how Christ Jesu uba laudon kajing long blay om shem la nyo ba kajing ye ringkat bat ublay kalong ka ka baon en kop sarong panban ula pen sudah ye ladi da ka ba shem ye kador jong umrau balakha kadur ki briu bat boula don haka jinglong briu ula pendrit yala di da ka baka ngu hadu ka jingyap halor ka ding panaken na ka ni ka daw ublay ula kentiu ya u bat ula ay ha u ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro bahaga kerteng u Jisu ka khosiu baro kandem krup ka jong ki baha beneng ka jong ki baha ka kendau bat ka jong ki bah po ka khendeu bat manu thlej un phla bau Jisu Kris ulong utrai ha ka burom ublei ukpa kaktien jong utrai ka jing pule na gospel bakhoi kat ko Matthews kalenong bar buwei ka dekhot arpu pra do lai puar Jisu long hakiling do orang ba bat kitemen kisan jong pai ba pi perkhat kumno wei briu ula don armut ki khun ula let show baningkong bot ula ong ko khun
kilit tray mentaka sngi haka beri sowan ula jubab ngam tre Henry hadien ula babi berula lit tray nang tak paula lit syau kun baar berula ong kumju ula jubab ngan lit pa Henry syam lit uno na kineki arngot ubalale ekamon jong ukpa kila jubab ubanengkong tiu jisu la ong haki shisha nga ong hapi kinanglum khajana bat kinuti kinrung hakahima ublei haswa jompi namaru yo anes baptes lawan shapi ban kedeu yakalenti ka hok bat phimsham langet yu Henry kinanglum khajana bat kinuti kilanget yu pipat wat enda pilu iyaka phimsham lakala ka bamut hadien kata bat nget yu ke gospel jung utrai